Welcome back my YouTube channel. Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Kane ka jinghikai nga wanrah sha phi iwei pa iwei na phi kiba kwah ban kren phareng, ban nang ïa ka ktien phareng. Kane ka jinghikai ka ïarap ïa phi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi, like, share and subscribe. Khlem da pynslem, ale ngin ïa sdang noh. Before you talk, listen. It may change how you respond. Khasi, shuwa ba phin kren, sngap. Ïoh kan kylla kumno ba phin jubab. Before you write, think. Khasi, shuwa ba phin thoh, pyrkhat. Before you spend, earn. Khasi, shuwa ba phin pynlut, kamai. Before you invest, investigate. Khasi, shuwa ba phin buh, da tohkit bha. Before you criticize, wait. Khasi, shuwa ba phin wohnia, ap. Before you quit, try. It may be the best thing you did. Khasi, shuwa ba phin ïehnoh, pyrshang, ïoh lehse kaba bha tam kaba phi leh. Before you retire, save. Khasi, shuwa ba phin shongthait, da kynshew. The more you learn, the more you earn. Khasi, katba phi dang tip shuh shuh, katta phi dang kamai. The world is changed by your example, not by your opinion. Khasi, ka pyrthei kan kylla da ka nuksa jong phi, ym da ka jingsngew jong phi. It's easy to do you want to do, but it's hard to do what is right. Khasi, ka long kaba suk ban leh ïa kaei kaba phi kwah ban leh, hynrei ka long kaba eh ban leh ïa kaei ka dei. You can change your situations. The only thing you can change is how you choose to deal with it. Khasi, phim lah ban pynkylla ïa ka jinglong jingman jong phi. Tang kawei kaba phi lah ban pynkylla ka long kumno phi jied ban ïadei ïa kata. Remember, always give your best. Khasi, kynmaw barabor ai ïa kaba bha tam. Before you move on, forgive. Khasi, shuwa ba phin ïaid shakhmat, map. The best feeling in the world is When the person you like likes you back. Khasi, ka jingsngew kaba bha tam ha ka pyrthei ka long ba haba phi itynnad ïa u ka briew, u ka ruh u itynnad ïa phi. Distance is nothing. You are right here in my heart. Khasi, ka jingjngai kam long ei ei. Phi don hangne hapoh ka mynsiem jong nga. Don't stop believing in yourself, no matter what happens. Khasi, wat sangeh ban ngeit ha lade, kam pher kaei kaba jia. If you don't believe in yourself, then who will? Khasi, lada phim ngeit ha lade te haei?